Yaro try ting I can play ADP way away. Haga katang ka batang tamu try bu no pan em jangi Jesus Christ. Je doblen kur khu EP ka ba pirang sngap sha score. Ya tin ga jong play han ka por. Te ka phang bangan wan ra shapi han ka por ka long. U Jisu jupan bit ye ki briew ban board yo. Habang ipule ka Bible ngi sham bor ba Jisu khot ki briew. Jupan bit. Ju ang sa tia wan board yang ngan aispa aipo pok ipi one board yanga ba pinamat jing lane jing shitom shu ba pinamat jing pang ba pinamat jing ja shu shmong gomta handai we thu ba yag jing shisha kum ba kalong bat kata kalong ban board you compare lada yo spa ne yo spa ru lada kendu jing ne yo kendu ru itu kaman board you Raitang kaway kabat tikana kalong laringi board you ngin judge you haringin yo yagajing kababam jukut but halol katakanong rim lada ki briew ki mon ban board kin board but lada ki mon ban board kin board you namaru Jisu ungkwa baki briew ki board you anda ki kendu jing kinong nganang mod haba board you Jisu anam ya kendu jing shu nganang mod ban board you Jisu anam mat jing pang shu berkum ta anda kiri ya kendu ya hukum kita ki kin pai din no kata kade ke Jisu ukran bat ule niyo iya gane haba ki briew ki ong ko try ngan board ya me kat shaba melai Jisu ong Satia ale wan handai upan depai ki baro ki briew ki babod yo kin ya kendu haga gospel jong Lukas klana bakhandai dukhat ka san phu nyau harun ripu ar tin jo blai ka ongkom ne te kat ba kidang ya lait haga ta galanti don uwei ubala ong ko try ngan bod ya me kat shaba melai Jisu te ulang ki mersiang ki don ki tliu bat ki simbenang ki jakari dengan handai ukhun ubriu don jaka ban bu ya ka kli te ulang we pat to bod yanga handai ulang ko try sha bangan lek no shwa ban tap ya la ukpa handai Jisu ulang ya ki bayap ban tap ya ki bayap jongki handai ki lek no mame bat ya lap ya ka hima ublai we pat uda ong uru ko try ngan bod ya me handai sha yanga ban kublai shwa ya kita bahayi jonga handai Jisu ong don ubriu haba lobu ya laga kti ha ka jinglur bat ubada kertiang din ubabet ya ka hima ublai hani Jisu pun ukran kumbakalong kai ka jingmut ban bod yo Jisu don pun ba ki briu ki bod yo Jisu dakata ka jingmut dan dakata ka mentality ka ong tin parang ngan bod yo Jisu bangan yo spa puk ngan bod yo Jisu bangan nempang shu bat ada kata kamlong kumba ki khmi lenti da ka basuk ki phaidin no na ka bod yo Jisu kumta ka jingkhot kalong tongin bod yo Jisu lagalong hakan kono ka rukom bat hakan kono ka tur la ngiyo thia te jing thia ki ba jam ne ngiyo ban thia ki jing thia ki ba dongin bod yo Jisu lang yo bam ne ngim yo bam dongin bod yo Jisu la haga por ba pahu ne haga por ba kerdu dongin bod yo Jisu lang yo got yo khia ne ngimat ya jing pang jing sitom kata gade ke jing kot jing mun ngi jirwai haga por bi stang man kalaba mot haga por bi stang ban bod yo Jisu ngi jirwai ban ong ngalakut jing mot ban bod yo Jisu ngan om phaidin kating phana shakmat ka prathesha din kata gade galti ban bod yo Jisu shushu Jisu haga gospel Matthias kalanong bakhatri khat ba arpusau apunri Jisu ong anda kumta Jisu lo ong kisanran jong lada uno umwan wan na din jonga ai bu unlan yala de pat unra yala kading phana pat wan bod yanga na ba uno ru ubamon ban em yala ka sim undo no yaka pat lada uno ru
uban do no yala ka man sim na ka ta jonga un syam ya ka na ba briew un mentoy ayu lada uyo ya ka perthai paro pat un do no yala ka man sim lada u lani briew un yo plida yala ka man sim hangane u Jisu kuran ba upan ya ka ta dor kumno bengin bod ya u Jisu ba bagi don kata ka jingkot jingmot ka ba kum kata ba ngan bod u Jisu compare ka bangan yesham bangan ya kendo ka bangan mat ka jingem malada ngidon ya bakum kata ka jingkot jingmot lada jia ka ba jia long ka balongan bod u Jisu hadu ka bakot ngai ublai ubi ya kata ka dok not ka bak kot jingmot triang ka bakum kata unum pendarai unum ino un korku un pendap un ai ka jingkot jingkia un ai ka jingsuk un ai ka jingkeman ya kita kan kiban bod yo compare kalau kana kono kurkong kum ta ka jingkhot kalong tongin bod yo Jisu compare ka engi mat ni ya kendo ka jingem hanre ngi tep tikena habangi bod yo Jisu unum ino yangi habangi bod yo Jisu kan un ayangi ya kata ka jingem ka babam jikot ang ka tin ka jongplai kaman toy begin yo lot ke baro hagari ka perthai lara ka jingem bam jikot nginam yo rego kongsan kada ka jingem bam jikot kum ta tungin bod yu Jisu la ka perthai ka kran ban yangi la ka perthai ka ino yangi re tongin bod yu Jisu naman gitep ka bakot ka jingkeman ka bom laong kan long ai ka jingem jogi ka jingsuk ka bom laong kan long ai ka jingem ka jogi re kum ta ngai ka ni ka long ka jingker khu na ta jongpi na ka por ublain kor khu phi baro amen